Kamakongsan kaji nga sokuman ay ngoy oble ba ayo kum kane kalat ban pau yale de awan shakmat ban yale ekne ka MP election ba hakoi gale ngadon nga interest bha ka kam politics but kawairo kum ukna samla ngadon ka jingkit kli ka bakraw na kabenta ka jaiban riu kedai nak ta kadaw ngam se nga haban wan shakmat ban penithu yala de se ki pai ba nong song sno jong kare khasi jeng ke na jong ni ka thong hak ka ba khmat e ka jonga ki ka banang kong kuma ngi sai kran mo baros kata ka ba kong san e ngala snow si hadu kata da ke jing song si ka ba kraw ngawan shakmat bat pen pau shakiru pai ba ngayo i yaki para khasi para dok para senam gijongi kabasa haki border kata gede ka interstate border but international border man la usnem ni do yaki menstim ka pakordor ka jongki te ka ba khmat e hoy kane gede kamde ka basuk ka ba e bha ha ka bai de bat uput usam jong ka bri nyaw trap nyaw skum te kane gede ka thong ka ba khmat e ka jonga adalong ka bala ngamot ban race yakane ka issue lengba ka jing yarap lem jong ki pajba nong song snong jong kane ka ri khasi jangte ban ai jing karshan lem yanga khnang ba ka jing ai jing karshan ka jong phi ngala ban race yakane ka issue hapo ka parliament kata ka dei ka thong ka ba khmat e ka jonga anta kiju ka system kar kom riam riang ka jongi tenga kwa ban race up no yakane ban pathamai no nado mchwa hado menta ngidang le da kata ka black and white purani jawani film kaba da mo kiu de hai kan ngila kiu kata kariap karyang ka jungi hado menta ngimpat kiu hai ru am te na kaleng ka junga ngayu i shakwi ki state ba kiwi ki jaj benriu kila kiu pha kariap karyang kila rap da ki kenja ki machine ki power tiller nringi pat hang nei ngidang le dang mo kiu person ngala mat sibun ki jing e ha ka bai de bat ka sports tenga kerpat ye ki parlok parajor baro ki balai ka sports lada dai haka football cricket ki basketball ki athletics ki boxing kickboxing ki karate ki taekwondo baro ki sports ki ba hapo kene ka jalla ka jungi ngakwa banwan ra ka system ka bathamai kumno ba ki pajba ki parlok parajor jungi ki badon ka sap ka ba pher ni ko ban libab ye ki ha ki wei pat ki benta khnang ba ki khna samla ki jungi kila ban sei ya ka sap ka phong ka jongki de na dak chak bo ya hanching apsan kham khagen belongin nga ha dau baita sal honga ha belsi chikhang honga ha ndi ba mamang ko ben khuja na song kha sa phai dak chak bo anga apsan na song baksa hanching milap hanching kham khagen mthela